Narumpayu Newskum, ka channel nam daki padba, ka Briu Newtar. Wahe nang yalam jangka Bharatiya Janata Party BJP ha Meghalaya badai ru menteri haka sarkar jala uba AL head haka sing balang ulo ong baki party thamai kum ka Voice of the People Party VPP ka daiban penya re ka jingtre kam jangka habar ko ka jala Meghalaya ka VPP ka dai ka sengsan partai ha Meghalaya kum ta ka la bandai borok saudong jangka Meghalaya ban pen klanya ka party kidan ya ka hok laong uba AL head ka bakren berkilap thai kubor haba jubab alor ka jingkali hadien baka VPP kalapan pawi ya kidang ban lek penyar tanat syari lom garu ngayaro lada ki lek keleng kidai ban lek ban yakun bat aireng habarok kawai ke jela amdai tang hakawai ne artli ki district ka VPP ka dai ban long ka party jong ka Meghalaya ula ban rabyang halor ka jingkali uba hek uong ba compare laki wei ki ong kumnu ru na markani kamdan AA bat ka BJP tambau teu nang yalam ka BJP uong baka party kalong kabapen kre ban aireng haka election MDC lada kayo yaki kertong ki babiang haba pensyai halor ka jingsha keno persya kristan uba hek ulong ba yalade udai kristan bar udai ru unom ikhmat ka BJP kumta ka te ka nuksa ka bamdei ban syuken tho uong ru ba khaddu hi ka dei ka rai jong upat ba yanu banjit haka por election